ka jingpule na ka shithi baningkong u ïoannis bukhun kalanong ka Blei kat khot henyo hadu shipho ko khun ba-ieid wat shah ba unu ïalam bakla yaphi jar ubale hok ulong ubahok kumba ukrist ru ulong ubahok kan ubale pop ulong ujong uksuj namal uksuj urale pop nadu basdang ukhun Blei ulapaw na kabenta kane benpendu yagi kam jong uksuj uta ya ubala khana Blei omjule pom namal ka jinglong Blei ka yaisa hau pat omla benle pop namal bala khaya u na Blei hakane lapaw ki khun jong Blei bar ki khun jong uksuj jar ubam le ya ka bade ni ubam ïaid yala upara umlong satya ujong Blei ka ktien jong utrai kasam khandai phupra karkhot iwei henyo hadu khandai dorwai ka jingwai bathemai ha utrai naba ulale ki kam phala kaksangti bukhu jugu kalapin job yu ai kaduriyaw bad ki badan haka kinker hu kaperthei ru kumju bad ki basyong haka ai ba ki wa ba kinthapti ai ba ki lumru kin yerwa yekmen lang hakmat utrai naba uwan senshar ya kaperthei un senshar ya kaperthei da ka hok padya ki jat benriu da ka jingle hok ka gospel kat kum u ïoannis kalanong ka baningkong kat khot lai pusan hadu saw puar hagasngi ka babod u ïoannis uladan biang hangta ringkat bat arngot ki senran jungu haba ula yoi bau jisu uyat najan hakmi u khun long brot jong Blei ulaong kita ki arngot ki senran ki la yo sngo bau ong kumni bat ki la bod ya u jisu ula kertiang ula yoi ba ki bod yu bat ula kili yano phiyawat kila jubab hangno phishong ko rabi kamot nong hikai ale pen ula phai ktien kumta kila len bat kila yoi hangno ushong bat kila sa ringkat banu baro shisngi kalalong kumpasaw baje janmin uwei na kita ki arngon ki bala yo sngo ya u ïoannis bat ubara len ringkat bar u jisu ulalong u Andreas upara jong u Simon Petrus Marukumta u Andreas ulawat ya u henmen jong u Simon bat ulayathu ha u nila shem ya u Mesaya kani kaktien kamot u Chris te ulayalam ya u Simon shah u Jisu ulabech sian ya u bat ulaong pidei u Simon u khun u ïoannis ansa karteng ke phas yaphi kabamun u mausyang ka gospel jong utrai